Hero try para banget mentah banganum tu ikapor jong finga kwa ban hikai fi gani ka jing hikai ka badan kamba bat kata kalong kidak kiba penya pher naka jing hikai bakala bat ka jing hikai ka bashisha sangap ha kidak kiban penya pher na kata ka jing hikai ka bakala bat ka jing hikai ka bashisha fi kum kamet ubriu ladang ibam ya ka no kunu ka batay ngong kalong kumno ka ai bor ngi bat suki ka tray bat ngiyo bor kadang ka energy bangin tray habang ibam kanu ka jingbam ka babaha haray la ding ibam ya ka jingbam ka basniu shipor ni baka ai bor ngi kumtu ndray hakaba slam haka long run ne hataka jing mare marathon kata ka slam in sadu borno batang tengru dan kibayap no akran chipang choi ngashim nuksan ka jekamat ubri nuksan ip ka jingbam ka ba pibam man la kasni ka batay fi ka tay suki ka aibor fi hanrei ka jingbam kom ki energy drinks lada kibapet yang ni ka video ki tip gitu ki energy drinks mo kum ki Red Bull ki itu ki ba tang ubri utat baham da di itu yo bor kan san bat barok sisni pinpet ula ban tray khlam that rai la da ki CID man la si ka to ka energy drink itu ki Red Bull khlam bam ki jingbam ki batai mat pin i baka map jong pi kan satran bat pensayo pang bat pilak ban let hospital ru kumta kumju ru kini gi jing hikai ki babakala hakabaning kong ki pensiong shit ya pi ni kong te pisngo bat ani kan tang kani ga jing hikai ga dai bat tang kani ga di ban bot bat pilong ani pilong kumba di itu ki energy drinks ka pensiong shit kapan kelumar kapan long pikak ban ya debate pikak ban ya ban job nia ban anong pinrei andala poi san banai hinru banai nyo banai shisnam gitu jing song shit yang fi kijak no namar balai pilak kumbam ya ka jing hikai ka babakala bat kamtai ya ka mensim hanrei ka jing hikai ka bashisha pat kawan rak kumno ka jing hikai bashisha kawan rak ya ka jing song shit kawan rak ya ka jing shit ram bakata ka jing shit ram kaya ini anong pi maka jing long mensim jong pi kakil pim shong shit ndrei pi shit ram pi ini akures jisu bat peni kata ka jing hikai basya kadan kabor pian kabor om tangki kentien banyanya sangat bahang ini om tangki kentien banya debate ban jobnya ban ndrei pi dan kabor jong jisu kres kabor jong mensim khut ka batrai na po jong pi ka ba pensat bor ya kiwairu kaba pensat bor kiwairu kata ka point bani ka point ka baar kalong ba kanu ka jing hikai bakala hakabaning kong pinum sungok tu andre andala khamya ka to ni ka jing hikai bakala bun sin ka pentron ya ka jinglong mensim jompi ka pentron ba ka jing hikai bakala ka pentron ya ka jinglong mensim jompi bat pinum la ban iem kata ka jing iem ka bakhut pi kani ka jing hikai bakala ka tray shwa ya ban pendu ya ka jing ya dai jong pi bo blai kan bendu ya ka to ka intimate relationship jong pi bo blai ka jing ya dai jong blai pi ka jing duai ha ka bari ka jing puli ka tin jong blai ka ba pisngau thu ka tai hot ka jing hikai bakala tentang ki puli ka tin jong blai kishim na bible hi jing hikai bakala rei check ba ha to lada kadai ka jing hikai ka bashisangan ong pi kanwan ra ya kata ka jing ya dai jong pi blai kan penjur ya ka jing duai jong pi blai kata ka intimacy ka jing terang ban mani yo blai hande ka jing hikai bakala kawan ra ya ka pride ya kata ka jing sarang pikwa ban ya debate gi beri pikwa ban job nia gi beri om dei ba pikwa ban tan gi jing penem rei ban pen job nia gi bakani ka jing hikai ka ba pikai ka dai tangkani om dei ba pitrang ban job ban sim rei ban job bakani kawan ra ya ka jing sarang bahwa kawan ra jing sarang ka pendu ya ka jing ya dai jong pi ban duai mat pi sedang ban telak ban duai
Anda pila sedang ban telat ban duai kan sakta ru ya jing im bakhu jong fi haba pila telat te pila bam ya to jaklia te pi bam ya jaklia nong fi kin sedang ban mi iksan bat pinum la syu ban duai nong fi ban duai ban iet ban syarai ki brio ban dan kata ka jing ngobret kata ka de jing kai bakala ka batrai namar ngai tu ipi kum brio ngala juma ikini ma juya inti da ka jing ai jong blai la kring pat kadang masalah menikai ipi ni do men sim jong blai reka jing kai ka bashisha pat ka jing kai bashisha pat pinum kwa ban ya dibet ki brio pim kwa ban ya terku ban jobnya rai pi kwa da kata ka jing kai ka bashisha pi kwa ban job ki brio syaka hima jong blai pi sedang ban keran ki ban pen i baka dan kam bandan kan ka jingya dai pim wan da ka mensim ban jobnya rai pi wan da ka mensim ka jing kai ka basha pi wan da ka mensim ban job mensim ban job mensim hoi tentang ka jing shisha tentang kahap ban habakran ya ka jing shisha tentang ka kawan ra ru ya ka jing thut ya gitu ki bahikai ya ka jing bakla no pinrai ba pidan ya ka jing shisha pimwan ra ban ya dibet na ban job nia ki bri pi ko ban job mensim se ka hima jong boleh bat kan ka jing kai ba shisha kawan ra ya ka jing shit kawan ra ya ka jing shit ham bat pi ne hadin south snam sun snam nrif snam pinang sun ha kata ka jing kai bat pinang sun hau ji supres bat ki bri ki la ban i uso pina uso ka jing kai ba bakala kawan ra uso ba pot ka jing kai ka ba shisha kawan ra ya uso uba bha mata ka poin ka balai kadan ki jing kai ki ba bakala wat lakim pensyong shit ya pi manong fi kidan ki jing kai ki ba bakala wat lakim pensyong shit ya pi handrai kim wan ra pat ya ka jing shit ham no blai ti kanu ka jing kai ka ba shisha na ka tin jong blai ka penlong ni pi ba pinang san nang san ha ka tin jong blai ndrai ki jing kai ki ba shisha kidan ki bang pensyong shit ya pi ngong ndrai ki penlong belam ya pi dan artli jing hikai ba bakala kidan ki ba pensyong shit kidan ki ba pen belom kan ga jing hikai ka ba bakala ka ban penlong belom pi ka penlong pi ba pin shu ngau tanat ban pi shun let shiki yang mani sama cek bhai kan ga jing pi su tanat ban let jing seng tang ba pi shu let dap rukam kam dan te kata ka jing dai jong pi u blai hoi pinum la pim kwa tentang ka jing kai ka bakla dan ki ba pim kwa ban dibet pi sushem ba ka dai bat pi bam ka penlong belum mi fi bat kani ka penyap suki fi ka penyap suki fi ka jing long men sim bat pim dan kata ka jing dai yu blai pi sulong tang ba pi sulet jing seng pi sulong ba pi su pendap rukam ye handai kam dan te kata ka intimacy ka jing dai bat u blai handai ka jing hikai ka ba shisha pat kat manang mi singi ka shit ram kam shong shit ka shit ram manang pinang dan kata ka jing ya dai bat ublai pinang dan kata ka jing im ka ba kwa ban im ka jing im ka ba khut ban pen so bhai ublai pidan ka boru manang pi ban im kata ka jing im ka ba khut kat ka sakawai ka point ka bala ka jing hikai ka ba bakala kam dan ya ka bor jong men sim khut pilak ban keren te keren ndai umdan bor ai pi tin jong blai ka ong kumnu ka ong pol ong baka hima jong blai kam long tang heki kentien ndai bar ka bor bat sakawai bo pol ong ba kidan ki bri ki bakop ya ka dor jong ka jing ro blai ndai ki lenno ya ka bor kinu ki bahikai ka babakla orang pi kilak man hikai kidan ya ka dor jong ka jing ro blai ndai ki mdan ka bor ya ban tenju ya ka bor pi ka habau jisu kudas wan man keren shum wan keren kum kitu nong tho ki farsin roi wan ban demonstrate da ban pau ya kata ka bor jong blai ukran da ka ikhtiar bat ka bor te kan ka jing hikai ka babakala wala ka long blom lani ka syong shit kam dan ka bor haka kadang ka ba pen syong shit kam dan bor kadang ka ba pen long blom kam dan bor roi kan ka kam dan bor ban pen khia i bapang ban be i ksut ban duai da ka bor baka khta shisha i brio ka shu entertain ka jing hikai ka bakla ka shu penlong blom lani ka pen syong shit bat ka shu entertain idan ki jing hikai ba bakla ki balong extreme ba ki jing hikai ba bakla ki ba penyap suki sngap ha ki jing hikai bakla ki balong extreme ki ba pi bat
Rai kidan jinghikai ba bakla ki ba penyap suki sfi ba long blam blam. Rai ka jinghikai ka ba shisha ka dan ka bor jong mensim bakut. Ka bor jong mensim bakut ban pelai lut iki beriu na ka pop. Ban pen khia iki ba pang. Ban be iki mensim ba man ka dan ka bor ban im kata ka jingim ka bakut. Ban im kata ka jingim ban yalap ya ka ketin jong belai. Ban yalap ya gospel ba ka terang shisha kata ka de ka jinghikai ka ba shisha nganong ni. Nakani ka jinghikai ka ba bakla. Di ngakwa tangkat ni ki point so ban ai fi. Check bang ngakwa ban ai tangkat ni ki points ki bun ba lada pi kwa ban yo sngo ban hikai ka jinghikai ka ba shisha. Oh ngidan kam ya mensim bakut para bangai hani korban tenjuk bah. Siti ju honest kong wat nget ya ki mensim barok. Tu dah tenjuk yo mensim atau para bangai. Cak yal dia mata. Lada pilak dan ya ka jinghikai ka bashisha pilong shirham pinang ya isan ka jinghikai ka bashisha kanang pensan ya ka mensim ka pinang shirham pinang kiyo ka jinglang mensim pinang job mensim pinang dan itir ka kabor pinang dan kata ka relationship uji stress handai lada pilak dan ka jinghikai ka bashisha pisong shit filek lemuk filek kelumar but am takata pilong belum ru PM ha pop pimmi nak pop ka jinghikai ka ba pimno pinlak ban mi ya nak pop la pio ka jinghikai ka ba bakala uji sukres wong to pinyo tip ya ka jingshisha bat ka jingshisha ka pen lut ya fi bala da ukun upelat lut ya fi fina lat lut ya sha ndai ka jinghikai ka balam le ka pentek merau fi ka pop takat ni check ngam dan kam ban ya dibet nganong fi ngatat ban ya dibet ban ai ndai ko ban keran ka jingshisha mo sa check ikini ha ka jingim pilak ban tenjuk ini nama ta ka buram jong try ya ro ya try